Nya. Menteri rang badu kariu Narendra Modi hene kasngi. Ula play perda bat bu mau nongrim ya lightly ki project jong ka sabar dairy ling kabalakot palat shia jar klur tingka hagat hoda chauki ha sabar kantha. Umudi ula play perdaru ya ka power plant kabala ban pinmi ya ka boarding hadu kuma shispa arpo metric ton ha ka shisngi bat ya ka aseptic milk packaging plant kabala ban pinmi hadu lailak liter ha ka shisngi. Ulabu mau nongrim na kebenta ka cheese and whey drying plant project kaba ka jinglut kan kot syakan ruspa klur tingka. Hakni kasngi Menteri rang ba ka jala Gujarat ubu Pendra Patel ula ong bakat ba kari kadang raki ya ka lingku dap senam kabah nyopusan ka jingyo light lut ki kambat thamai jong ka sarbar dairy kin sawanra ya ka jingkala ki bakraw ha ka jingile ban kintiu ya ka jing penmidut lane ka milk revolution. Baro ki wede ki karkhana ki bathamai ki blashna kat kum ka jing start technology ba menta kin ai jing mentoy ya palat lai point san lakmut ki nongri jingri ha kani kathan.